tuhikai yang i banduai, kumbau Yohanes ulahikai lagi senran, ujisu la ong haki, haba viduai to ong, kukpa kan long ka bakut ke kerteng jongme, kan wan kahima jongme, tuai yang i ke jingbam jongi ke bahala kesengi, tomab ki pop jongi, namar ngiru ngimap ya baro ke bales niu yangi, perwatsya pen penshoy yangi. Ka gospel jong utrai, ka jigero ya bi kopres, suhai shong, panapan shong ngap ha, buat mailat bantia, andai ban shashkor akadi gopor. Kangu kadam hau blai trai kenrat, hakane kanok faisni, kamtam bola penla yang a penpoi, hakane ke jaka, wat habeng jong ikam ki babun bengi habe na kawai ki jaka sya kawai pat. Kajing sangu kamtam i Archbishop i jongi, ngalong lingdo ubasan, hadir be along lingdo sat balapan kentang yang a. Parman la kapor habangai kendu ya iong pa long lingdo ubasirhem amal ngalapan kentang mangaya pi. Dek presibun Archbishop ban sukman ban poiru akene ke snong ke jongpi akene ke paris jongpi kejing kublai kiling do baro hne padarang ba jong kene ke paris ki padar ki badai ki spiritual director jong ki longpa ki paris repair ki riuniam beron angkat hangne ki pai ki jong ublai ki longkmi ki samla ki hebarit pat khamtam yapi ki longpa pamenta ke sni kadai ke sni bakrau ke jongpi dek ngai ke jing kublai ya baro ki executive member ki balaken mau yang a walada kadai ke por batang kendiat khamtam i ba Richard kahit i balak call yang a i balak kontak yang a pangong tip barisat ngan point m katakat por ke jongpi tang bakat la kadiai ngan persang pangisengu yo blai ngidon hangne ringkat blai ringkat perpi teng ai ke jing kublai sniburam basuk bakmen ya pi ki longpa ya pi ki rangba habanga pule ya kani ka team wala ya kani ka phang ka ma pi pila jet mentau snem parga puson mangaro kum urangba kase kum lingdo patbon ki jingikai ki baktik ya ki mensim ke jonga pat mentang akwa ban puson bat pi dase kan saya rap ria pi pada kala rap yang arok kendiat haga jing im ke jonga kabalang katolik ke jongi pat kaktin ke jong blai kaneng ya hikai kamtam ya kata ke jinglong rangba ya kata ke jinglong longpa kamtam haga ying ke sem katolik kai kai yang hi bag jinglong longpa pat ke jinglong rangba kamdai ke basuan automatically henry kadai ke mang ke saindur kadai ke jingkhot ke jongblai pat kalong ke kentang hadu kata-kata pamapi baro pilong longpa pilong utau pa jo kaying ke sem kadai ke jingkhot ke bakrau ke bau blai ula khot ya pi lada mangi borong ilong ringdo hangne namar bau blai ula khot yangi tikaju karukom ya pi kolong pa ba i ublai ula khot lawer ya pi pansim ya kene ke deiti pat kadai ke kamram ke jingkit kli jong pi kumulong pa pan penhe pensan ningkong ning syap yalade nang ta saya kiwei ya ki kun giti pa ya baro ki bau blai ula pen kamti na ke benta jong pi kagerdan longpa kadai kagerdan ba ningkong ning syabe bidai ban don kata kamai hakaba pidai banlong utau nong yalam haga jingi mensim yo i menta kamtam hakini ki por election yo i bon kirang ba kilong kinong yalam jong ki seng san per haki unit per henry yangi kilong pa jong ki katolik ublai ula khot lawer ya pi badianga kolong pa ba i pamapi pidai ki plajit kerpang do ublai teningkong ning syab pidai kita kinong yalam jong ke jing mensim
Pidai ban kita ki briu ban yalami ki kon ki ti ki jong pi ha ka jing ai ha ka jing duai pat kine ki sa pan su thit ya ka jaj ban riu pa ya ka jing men sem ki jong pi dei nak ta ka dau man ta ka singi pila sim ya ka ne ka tim pa pi duai pa pi kot kotrai toi kai yang i ban duai lese kumulong pa kumutong yalam jong katak ka jing men sem himpat nang ban yalam dei ne kane ken menta ka sngi mangi baro kiling do ki pai ka jung blai ban mapi hidam ngungon hakmat unu utrai Yesus Kristus ubalahi kai ki apostol kumno ban duai parwi kai ru yangi kumno ban duai papan pai show blai ka point ka baar ka ba ublai ukot wer kamtam ling ba kane ka team ublai ukot wer yangi pat kane gospel ka khot yang iwe pa iwe pa ka jing duai ka jungi kadai ban long ka model ha ka jing ngaurit ngio ngau na ka kene gospel ka bakren syapang pamangi barong ni ban khot ya tu blai upa ujisu wong apa pituai ong kopa kata kamut hakmat jong blai i pendam na ka jing ngaurit pagi ngungon hakmat jong blai pagi ong kopa tuhi kai yang panganang banduai pat panganang banhikai lu sekiwei banduai ngi baro aga jing em bejong pi kam tam kumlong pa mare perkhaj long pa ngi perkhaj u Joseph akuj hanasaret udai utau patron unong yada jong pi ubalahi kai sisaya pi badyanga bangidai balong kita ki besngurit nalor bo udai rukuj jong kaying kesama nasaret nalor bo long pating kun jong blai Henry jupan i kata kajing sarong Henry upan i kata kajing ngaurit upan i kata kajing pendam wat lada usyam kajing em kajing u kamtam bat kamaria Henry udang pendam ha kita kajing eru kane kata kajing ikai na kabenta jong pi bajonga kolong pa jongi ki paj baro bangi dei ban long kita ki beri bas ngaurit hakmat jong play ni kong isap ngide ban buru hak kajing em kajongi ya kata kajing he jing san ha kajing ia mensim teng teng ha kajing perkat briu jongi ni perkat pa ni dei ban penhe pensan chwa ha ka pam kadi penhe pensan se kamet kapat hoi kata kadai ke benta jo kajing im henai kano sin ni perkat pangi dei ban penhe pensan ha kajing im mensim ha kajing kendu jonga kumling dong i kendu bon ki long pa ki long kmi kron ko ke long kmi ke bawan sanga pat kam dang ngek palat ya kene ke baptisma kam tam bi ai baptisma ka pobra kunlung padi la ong yanga padar pi te pi ai baptisma war i kunlung renga si mette ngam don e ban ong kam don e ban berkat ya kene ban nga isi wa ya kene kom ai baptisma ka badang kunlung palai biap ong ma pina kunlung ban kim patip ya ke kumno bi ai baptisma ai ke kisah he san kisah jid kan jid balang katolik negiwi patikur balang negiwi pat kiniam ngam nang berjubabi di kong ibat challenge yang ada kapor kendit kensan ublay pasiaw hanga barangala ong di kong kadai kong kata kajik ong jongpi jala tapi ong kumta te ko maybe kata kamut haba pila kayu kun balai bi ai bunyi balai bi ai dut yi balai bi ai kaji balai bi ai bami i mo nang he unsa jidhi ya ka kaj ani ka dut ani ka ngap ani ka ek kane ka pani kohon man ko para bi ko pa ken mau ini ban ai ka ta jing ai ka bak ningkong nang sabe pan pan he pan san ha ka jing imen sim u jisu hi ka yangi ya ki apostol pagi dei ban sha hi kai ni sha training nang ba ka ta jing imen sim jungi kanang roy pat kanang san ublay kwad yangi kamtam ling ba ka tim menta ka singi pa mangi ki khun ki jong play mangi ki long pa mapi ki pai ki jong play ki long kmi ningkong sabe ini ban bu kata ka jingai pe ka jin shania teli telan na play ho ja ki jingem ka jongi nge kendu bon ki jinge habang nge kendu ki jinge isam janjar ban IT ya ka jingem jongi ho play asam bon ki briu haba ki pang haba ki sitom dei ka ban kong ba kin duai
Katuka khadu. Kinle chua saki doktor ki bakam paunam, saki hospital ki bakam paunam. Pat khadu kadwai haba omdon latsu teki wat sa eka mystical rules konfederalio London pakiwan ban yo eka jingko jiklan kinle cheki gijing duai ba per. Kani kadai kita gijing dawai yang apa dia pi. Habangin tempat bu ya kata gijingai pa gijing sania teli hau blai kata kamut gijing im gejongi kadang jengai. Dei na kata kadau menta ka singi ngi ong biang i kata tim kut kenrat tui kai yang i banduai ublai khot weru yang i lingba kane ka tim menta ka singi ka jing pule bangi osngau ukhod ya pi kum kilong pa papi dei ban long kinong pendap kinong penbiang pat kinong yada ya ka ying kesem haba ku son ya kane ka jing duai ka bau jisulai kai ro ya ke apostol ka kumne Pidai ban duai hau blai pa ka keteng jong bakut jong trai kanang kiu pakai ma jong blai kanang wan pat kam tam ngidai ban duai pan ai yang kita ka jingbam ka baman la kasngi pan ai yang kita ka jingbam man la kasngi yau lok pa lapan kamti paun don ka jingkit kli ya ka ying kasem hadin wala pan he pan sana ka jingi mensim la ai ya pi ya kata nong kenti papin long nong pendap penbiang hagaliang paro hagayo ka tot hagabam kadi ya kaying kasem papidai berlong unong yada kalau ka pasusi itu kata teng habang idon kita ki long pa ki badai benyada henrei ki song tang marsiteng ki song tang siteng por parhadin kata om don nong yada su nak kata kadau haba ki masih pergi belang hagar kata tanya sengi don haba om don nong yalam om don nong aplang brot kim sasakma dekane de kadai kecing ka bakrau dei nak kata kadau menta ka sengi ngi duai hau blai tohi kai yangi kumno ban kamai ban kaji tohi kai yangi kumno begin yo ya kabam da kata ka hok ka sikantin da kata ka jing trai sistem jongi om da kata ka jing kamai ka jongi ka bom dei Henry da kajing trai sistem jungi lingba kajing rap jung me koblai ko pa putra Yesus Kristus insala pan pendap pan biang ya kaying kasem kumurang ba ublai khot wer yang iru pangi dai ban long uta unong prat lanti ya kajing i pa ya kajing len la de ki apostol ki ong yo Yesus kotrai to hi kai ngi ban duai namar balai kila yo i yo Yesus uji sum dai tang bau wikai dai tang bau syukran ulapan i ya kata kajing len la de ulapan i ta kajing i kejung uyoki pap dai na kata kadau menta ka sngi par ka balang hi baro ka wei ka hikai yang i kilong pa bagi dai ban bot ya kata kajing long jong jisu kumno ban i kumno ban len la de kumno ban yai sha ha kajing em kejung i ngidon kaying ka sem ngidon la se ka kmi jong ki kun ngidon kamadai haying asem kini kita kilat kelenti kum ulong pa pengiapan i kajing im kum ukris kum no bangin saki ya ukris kum no bangin i ya kaying kasem ya ilok pagi ki kun gikti pat kum no ngide ban len lade ublai khot weru yangi bang ide ban nang panikai ya ka akor ke burom ya ki kun gikti ya baro kita kiba ublai lapan kamti na kabenta jungi kilong pa kidai ki rangba ki banang ki batip kumno ban hikai ka akor ke burom yala ki jong ki kun kidai banang kumno ban hikai ki kun ban ya jam baru blai panak kata kadau ya pi lanam lakot om tang ulok pa ya pi lakot ru umama ya pi lakot ulong kini la pi lakot hisai mama jong takur kajat namar ya pi la ai kata ka burom bat ka bor ka ikhtiar pa pinang penroy pinang penhe pensan ya kan ka akor bat ka burom ha ka jing im jong ka balang paru kham tam ha ka im lang salang kani ka tim ka hikai ru yangi kon man ko para berti kelong pa ka hikai bangi dei ban hikai la de pa ki kun ban ya jan baru blai ka jing temu ka pakot tor ha ka jing im ka jungi ila banong hoj yang ila khot badlong kilong pa idon bon kita ki tamram jungi berpendak paladang akli ya pi kong kilong pa
Balai bipa school lagi kun yang banang konstat. Balai banang konstat banyo kamai gaji, banyo pisa, banyo kakam kajam. Balai banyo kakam kajam. Pat kum ta ter se ngimla berjubab. Khatu katwai katong kamir jong kata kakam kajong pi kalong ban ya jan berublay. Pat mangiru ngin saya jan berublay, pat ngin salai pai shu blay. Ladang along ni do, ladang bilang log pa. Ningkau ning sabe pihak perkat bagi dia pen im syai kamen sim la jong. Dene kata kadau ni don kam pan yaj ha ki jing duai, pan yaj ha kalanti ke jong blay. Kenang ba nilaban im katkum kata ka hok ka chikantin ka bau blay ula hikai pat ka balang kalang yai ban na ka banta jongi. Pat ha kani ka tim men ta ka sni ka kren kumno bangin im sni ha ka jing duai, pat ha ka jing hikai jong ka balang. Tening kong ni sabe ni hapan wat ya kata ka jing ai ke jong blay. Ya wat ya kata ka jing start ke jong blay. Kumno bangin duai, pat kumno bangin hikai kiwei. Kani kadai ka por, pat kani ka tim, ka papan kan mau susu yang apa dia pi. Pakum kirang ba aparang i ong ni bandon kata ka spiritual mentors. Kata ka mut bangin ha ka jing im jongi kibri di ban pai jingi pa une urang ba sisa udon kata ka bor jong ka jing im mensim. Ilaban pai chau Pangilapan peceki bagi day maki kebialam yang i sya kata ke jing duai. Pat sakawai pat ka point ka bau pen kan mau yang i mentaka sengi kalau kane. Haka jing im jongi kum kirang ba kum kilong pa ngidon kita ki kamram ba per. Hanrai ngidai ban kan mau pangim day ban klet haka jing duai. Nadu dang step wala la pilek shano ki kam ke jong piru wat nong klet ban duai haga jing im ke jongi pada ke jing im jong pi ublai kwat weru bangi de ban hikai na jisu kumba ki apostol ki sngo ba kimla ban duai la de kim yo ya ka bor kila ong yu jisu ko nong hikai ko kan rat hikai yang i ban duai te yang i ru la khot man ta ka sngi lingba ka ni ka tim bangi de ban sha hikai na ki wei ki bala nang ban duai ase na ki kita ki pamen sim ko jongi ena kiwe ki para ki kun men sim jongi ki pan i yang i kita nuksa kuno banduai pan mangiru ni ban phai siki pan ki ban kerpat yaki ha ke jing duai pa kuno ki rap yang i khadu yawai sakawai ke point ke baron kam kalong bahakan ni ka tim men ta sngi ublai khot wer yang apa ya pi paken mau pinnom dai ban klet ya kata ka jing ya duai lang. Lalu kata community prayer ki orang apareng. Kata kamut ladang idon haga balang la sebenarnya step menta nya duai kata jing duai kum ka kan hun balang. Pan i duai se ber kaying kesem. Ni duai simet ni duai ber ki parlok. Pat kane kata jing khot jing wel jung kan rap na ka banta jungi pan ngim dai ban klet ha ka jing duai. Baru belai ukor wer mentaka sengi lingba ka tim bala ai yang i ban puson bangidon kam pan yaine ha ke jing duai jungi teng isem ladang i duai kanno ru ngim yo i kita ke jing ai ha kata ka por ke ngidang pan ne susu ha ke jing duai jungi te ka ni ke janmit ha ke no sengi kat bangidang don hakmat jung try jungi Jesus Christ kumba kini ke apostol kila sai kai no Jesus tungin pai chau jisu poni kai yangi kumno bagin duai kumno bagin ya jan bat u nang ba ka jing im jongi kan ruspa chong ka jing im sim pergi laban ai kan ya kiwei pat ilaban saki ya kan ka jing im ha kiwei pat kumba u jisu Kristus u balami pat ula khot la weringi bagin long ki apostol bagin long ki saki payaile jong u ya kan ka jing mi pat ka jong u en yaro yo jisu Kristus